Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka thup khubor mynta ka janmiet. Shuwa ban phai sha ki khubor, ngin ïa peit ïa kine ki mat ba kongsan. Ai jingïaroh u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ïa ki Kisan Drones. Ïatreilang ki seng riewlum ha Meghalaya ban jop ïa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ Lok Sabha. Ïakren u Myntri ka tnat ki kam poh ïing u Amit Shah bad ki nongïoh myntoi jong ka skhim PM Swanidhi Yojana ha Ahmedabad. Kyntu u dkhot ka liang pyrshah na ka seng Congress ïa ka sorkar ba ka dei ban bud dien ïa ki kam kiba ïadei bad ka jingkynthup noh ïa ka ktien Garo bad Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri. Bad ïoh ka South West Khasi Hills District sa kawei ka jaka jngohkai da ka jingplie paidbah ïa ka kshaid Hot Rai Rai. Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ïaroh ïa ka jingpynher ïa ki Kisan Drone kiba la ai jingmyntoi bad kiba biang bha ha ka jingtreikam haduh katta katta, ba ha kaba ka la pyndonkam ïa ki na ka bynta ban suit ïa ki sboh ba long um. Haba jubab ïa ka jingthoh jong u Myntri ka Sorkar Pdeng u Dr. Mansukh Mandaviya ïa kaba la pynlait ha ka rynsan social media X, u Myntri Rangbah Duh ka ri u la ong ba ka jingbiang ha ka rukom treikam jong ki Kisan Drones kan ïalam sha ka jingmyntoi na ka bynta ki nongrep ha ka liang ka jingïohnong jong ki bad ka jingbit jingbiang ha ka jingim jong ki ruh kumjuh. U Myntri ka Sorkar Jylla bad uba long ruh u nongïalam ka seng UDP, u Bah Paul Lyngdoh, u la pynthikna ba ki seng riewlum kin ïatylli lang ha kane ka jingïakhun ïa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ Lok Sabha, katba ki seng National Party pat kim pat don ka jingïatylli. Haba kren sha ki lad pathai khubor hynne, u la ong ba ka seng UDP bad ka seng HSPDP ki la ïatylli lang kum kawei, kata ka RTA, ban ïakhun ïa ka election, bad kumjuh ruh ki MDC jong ki seng kin ïatreilang na ka bynta ka seng ha ka election kaban wan. U la ong ruh ba ka UDP ka don ïa ka jingkyrmen ban jop ha ka election Lok Sabha kaban wan. UDP has teamed up with the HSPDP. Just the UDP itself managed about 28% of the votes from the Khasi Jaintia sector in the last elections, making it the party with the strongest presence in Khasi Jaintia sector. If we combine that strength with the strength of the HSPDP, then we certainly have a very good chance of winning the Shillong seat. U Myntri ka tnat ki kam poh ïing uba long ruh ha kajuh ka por u Myntri ka tnat Cooperation jong ka Sorkar Pdeng, u Amit Shah, u la ong namar ka Swanidhi Yojana, u Myntri Rangbah Duh ka ri u la thaw ïa ki lad ki lynti na ka bynta ki briew jong ka ri ba kin lah ban trei ïa la ki kam lajong bad ban long kiba ïeng ha la ki jong ki kjat. Kat haduh mynta la ïoh pdiang haduh 1 klur tylli ki application ha Gujarat na ka bynta ka Swanidhi Yojana, ha kaba 76 lak ngut ki briew ki la ïoh ïa ka ram, bad 45 na ka 100 na kine ki dei ki kynthei. U la ai jingkren sha ki nongdie madan bad ki bahaïing hasem jong ki, bad sha ki nongïoh myntoi jong ka PM Swanidhi Yojana ha ka program ba la pynlong da ka Ahmedabad Municipal Corporation. U dkhot ka liang pyrshah na ka seng Congress, u Saleng Sangma, u la kyntu ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban shim khia ïa ki mat jingdawa ba kynthup noh ïa ka ktien Garo bad Khasi ha ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar ka ri. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Sangma u la ong, naduh ba ka Meghalaya Legislative Assembly 5 snem mynshuwa ka la shim ïa ka rai ban kyntu ïa ka sorkar pdeng ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar ka ri, ka sorkar jylla ka la dei ban trei shitom bad bud dien ïa kane ka mat. Also, so it's been very, very long. And then moreover, it's a government resolution. It is not just a simple opposition resolution or against. It's the government resolution along with the 60 member on the floor of the house. So everybody has accepted and then everybody voted for it. So this way, the government should be more concerned, and then he should be, I mean, government should be more happier to take the resolutions, because it has become a bill, you know, on the floor of the house. Since the government has taken the resolutions, so it should have been, you know, like, follow up the matter seriously. Ka jingrakhe ïa ka Christmas ka la nang iphuh bha ha Shillong bad kiwei ki bynta jong ka Meghalaya, katba ha ka jylla ryngkat bad ka pyrthei hi baroh kawei ka dang ap khmih lynti ban pdiang ïa kane ka sngi kaba kyrpang. La pynlong ïa ki jingïaseng kyrpang ha ki balang bapher bapher kum ka dak ban kynmaw ïa ka jingwan long briew u Jisu Khrist sha kane ka pyrthei. Bad kumta bun ki ïing mane ki la nang pyniphuh iphieng da ka jingthang ïa ki jingshai, bad bun ruh ki riewngeit Khristan ki la leit sha ki ïing mane ban ïa mane lang. Ki ïew ki hat ha ka nongbah ki la khapngiah da ki nongthied jingthied. Bad bun ki jaka ha kylleng ka nongbah ki la pyniphuh iphieng bha ïa ki shnong bad ki thaw. Ka jingpynitynnad ïa ka ïew Police Bazar bad kiwei kiwei ki jaka bad kane ka la nang pynlong ïa ki nongleit nongwan ba kin sngew shongshit halor kane ka jingrakhe. Ka Israel ka la ong ba ka la kem 200 ngut ki dkhot jong ka Hamas ha kane ka taïew ba la dep, ba la rah noh ïa ki sha ki jaka jong ki ban pynlong ïa ka jingtohkit. Katkum ka jingthoh ba la pyllait, la ong ba katto katne na ki ba suba lehnoh kiba la rieh tngen ha ki jaka ba shong ki riew paidbah ki la wan ban pyndem noh ïa lade. Ka la ong ruh ba 700 ki lehnoh nong Palestine ki la shah kem naduh ba ka la sdang ïa ka jingkhynra lehnoh bad ka jinghiar thma ïa ka Gaza da ka jingthmu ban pynduh jait ïa ki lehnoh Hamas. Ha kawei pat ka liang, ka Hamas ka la kynnoh ba bun na kiba la shah siat ïap ki na ha ki shipai Israel ki dei ki longkmie bad ki kynthei khynnah. Ka kam jngohkai ka la ïai bteng ban paw pyrthei ha South West Khasi Hills District bad sa kawei ka jaka jngohkai ba itynnad, kata ka kshaid phot Rairai, la plie ha ka shnong Mawranglang, Laikyntoit. Ïa kane ka jaka jngohkai la plie da u MDC ka Mawkyrwat, u Bah Karnes Sohshang. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah Sohshang u la ong ba ka tnat jngohkai ka la shim ïa ka bynta kaba khraw ha kaba ka la noh synñiang sha ki ïoh ka kot jong ka ri kaba dang sahtien ha ka pyrthei bad la dei ka por ban kyntiew shuh shuh ïa ki kam jngohkai ha ka jylla. Ha kane ka program la ïadon lang da ki nongïalam ba rangbah bad ki nongshong shnong. Ka la dei ka por na ka bynta jong ngi kum ka sorkar, kum ki nongmihkhmat bad khamtam ka jingïatreilang bad ka shnong, ki paidbah donkam ban rai kut ba dei ban leh ei ei na ka bynta ki kam jngohkai. Ngi don ïa ki jaka kiba itynnad ha kylleng jong kane ka ri Khasi ka jong ngi. Kyrpang eh ïa kane ka jaka hangne hapoh Phot Rairai. Jin lada ka sorkar ka pynlut ïa ka pisa kumba ka pynlut ïa kiwei kiwei ki bynta, ka la long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah, ka la long ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong. Ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat hynnin ka sngi ka la pynlong ïa ka Christmas Carol bad ka Musical Evening kum shi bynta jong ka jingrakhe ïa ka Christmas bad ka jingdap 30 snem jong ka ha Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Ha ka sien kaba nyngkong, ki samla na ka Balang Presbyterian, Catholic bad Church of God na Mawkyrwat ki la shim bynta lang ha kane ka Christmas Carol kaba wanrah ïa ka jingïatylli na ka bynta ka Christmas. Hadien kane, la pynlong ïa ka jingïalang ha Dorbar Hall Mawkyrwat ban rakhe ïa ka jingdap 30 snem jong ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat. U nongïalam ba paw na ka district, u Bah Kitborlang Nongrem, u la long u kongsan ha kane ka jingrakhe. Ka jingïaid lynti jong ka Seng Samla jong ka shnong Mawkyrwat naduh ba sdang la sngap mynne ïa ka jingphla sha mynsiem, ïa ka testimony kaba i Bah Bones i la kren. Hapdeng ki jingïaid lynti kiba eh, hapdeng ki jingïaid lynti kiba teng teng haba trei kaba bha ruh shah kynthoh, shah dait na sha mon bad sha diang. Hynrei na ka bynta jong phi ruh ki nongkitkam kiba thymmai, kiba nang bteng ïa kane ka samoi treikam kaba mynta. Prepare in mind ba phi ruh phin mad kham palat ïa kata. Ïaid shakhmat. Long kiba pynkhreh ban ïakynduh. kynduh ïa kine ki jingïaleh. Wat khmih lynti ïa ki jingïaroh. Namar shisien ba phi long nongïalam, wat khmih lynti than ïa ki jingïaroh. Ka jingïaroh kan sa wan hadien. La pynlong ïa ka lehkmen shuwa ka Christmas ha ki lai tylli ki jaka ha Syntu Ksiar, ha Mission Compound bad ha Ladthadlaboh ha Jowai. Ka office jong u District Tourism Officer bad District Tourism Promotion Society ha ka jingïatreilang bad ka Synjuk Waheh Chnong West Jaintia Hills District ka la pynlong ïa ka jingrakhe shuwa ka Christmas ha Syntu Ksiar. Kawei pat na ki jinglehkmen ha ki ar tylli ki ïingmane jong ka Balang Presbyterian Mission Compound bad ka ïingmane Ladthadlaboh. Ka jingthmu jong kane ka jinglehkmen shuwa ka Christmas ka long ban kyntiew ïa ka Syntu Ksiar kum ka jaka jngohkai da ka jingkyrshan jong ka Synjuk Waheh Chnong bad kiwei kiwei ki nongdon bynta. Ha ka lympung Chennai Grandmasters 2023, u nongïalehkai chess ba paw ka India, u Dommaraju Gukesh, u la ïoh rah ïa ka nam lahduh hadien ba u la ïakhaid bad u Pentala Harikrishna hynnin ka sngi. Ha kawei pat ka jingïalehkai, u Arjun Erigaisi u la wan ha ka kyrdan kaba ar. Baroh ar ngut kita u Arjun bad u Gukesh ki la lah ban pyndep ïa kane ka jingïalehkai da 4.5 point na ka 7 point. U Gukesh u la jop ïa kane ka lympung da ka tie break. Mynta pat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng. Ka jingshit ka long 18.9 degree Celsius bad ka jingkhriat ka long 8.5 degree Celsius. Ka jingsngem ka hawa ka long 85 na ka shispah mynstep bad 66 na ka shispah janmiet. Ka lah pyndon ka jinghap slap kaba malu mala ha katto katne ki jaka. Shuwa ban poi sha kaba kut jong ka thup khubor, ngin ïa peit biang sa shisien ïa kine ki mat ba kongsan. Ai jingïaroh u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ïa ki Kisan Drones. Ïatreilang ki seng riewlum ha Meghalaya ban jop ïa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ Lok Sabha. Ïakren u Myntri ka tnat ki kam poh ïing u Amit Shah bad ki nongïoh myntoi jong ka skhim PM SVANidhi Yojana ha Ahmedabad. Kyntu u dkhot ka liang pyrshah na ka seng Congress ïa ka sorkar ba ka dei ban bud dien ïa ki kam kiba ïadei bad ka jingkynthup noh ïa ka ktien Garo bad Khasi ha ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar ka ri. Bad ïoh ka South West Khasi Hills District sa kawei pat ka jaka jngohkai da ka jingplie paidbah ïa ka kshaid Phot Rai Rai. Te paralok, da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut jong ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet. Haduh ba ngin da ïashem biang bad phi lashai ka sngi, na ka DD News Shillong nga ai khublei Christmas kaba suk ba kmen ïa phi baroh.